naga tien ke jong blay naga shitiu Paul shiki Hebrew ke long ke ban rio nga kwa bani piliu men siam bat pina ke wei ke ji kai ke ba nga ngai kam num long thamai pin re nga ngai ke long ke jing kui ke jing mgp ne ke jan miet ha ka bai day bat ka wei ne ke ji kai shong tan rai jong Jesus Christ ka bangila banong ka foundational Bible doctrine ni kita ke ji kai shong tan rai jong Jesus Christ banyarap ke jing em jong a jong pi umen siam bu ko jong blay u pen snow ha ka donot jong a ka bangangan kerani ke ke kubor bat nganget bagani ke kubor kan yarap ke jing em jingi ha ka jing ya jingi berutrai Jesus man la ke sngi kum ki banget ka siti upos ke Hebrew ka long ka ban rio ngan puli pi ka record ka baningkong bat ka baar ka kten ka jong blay ka ong kani ka ong kum ni syaki Hebrew ka long ban rio ka baningkong bat baar kong naba kumta da ka ba e no ban kren syapang ki jinghi kai ki ban ningkong syapang ukres yang ini nang ya syeduk ke jing penjanai klem bupat kan nongrim ke jing kala ke bemut na ki jing lek bayap bat ke jing nget choblay ke jing hikai syapang ki jing pen baptis bat ke bebu ki kti ke jing mipat ki bayap ru bat ke jing bishar bam jikut tingi haganika ktien ke jong blay naka shiti syaki Hebrew ka long ba hinriu ka Bible ka yito ingi syapang ki hinriu tili ki jing hikai syong nongrem bat kata ka long ka baningkong ka de ke jing kala ka bumut na ki jing le bayap ka baar ka de ke jing nget choblay ka balai ka de ke jing hikai syapang ki jing pen baptis ka basaw ka de ka babu ki kti ka basan ka de ke jing mipat ki bayap bat ka banriu ka de ka jing bishar bam jikut tika bangakwa bani kran bat pihak ni ka janmiet ka David na ka benta na ka ktien jong blay ha ka bay day bat ka nongrim jong ka jing kala ka bumut nganget ba kani ka ka way na ka benta ka jing em jingi ka bangina ka man thu kan diang ba na ka ktien ka jong blay ha ka bay day bat kani ka kentien jing kala ka bumut nganget ba kani ka kentien kam long thamai pi nganget ba baro na ngi ki barung sya ka hima ka jong blay kani ka lenti bangi baro gi rung sya ka hima ka jong blay da ka lenti jong ka jing kala ka bumut ka bagi pai din no na ka pop bat ngi pai no sya Jesus Christ ya ka bangin bot yu ha ka jing em ka jingi ti ka banga slot na tam ha ka mga puli gani ka jing jaw ala nga puli gani ka ktien ka jong blay nga kwa ba ni kran ni pi lai tli ke ka baningkong ka ka jing kala ka bumut ka baar ka ka bamde ka jing kala ka bumut nang ta kumno ban kala ka bumut nga kwa ba ni kran ni kita ke lai tli ke benta na ka ktien ka jong blay ka jing kala ka bumut ka ka bamde ka jing kala ka bumut la ni ngala banong ba kanu gade ke jing kala ka bumut ka ba shisha bat kanu gade ke jing kala ka bumut ka bam shisha bat kumno ka Bible karon ban kren ha ka bede bat ka jingim jingi kumno bang ini ban kala ka bumut tos nga ba dengan pen pai ke jingmut ke jong pina mar ka ni ke jing hikai ke hikai shong tan rai ne ka ktien ke jong blay bat ngala banong kum ni ba ngala banong ngan ong shara ka ktien parang ba repentance is God's requirement that brings you into the kingdom of God te ke jing kala ka bumut ke ka taken ke jing don kam ke jong blay banwan ra yo no brio sya ka hima ka jong u bat ngitip gani ka ktien jing kala ka bumut kawan naga way ka ktien Greek ka banga kwa ban ya kran binia ay naga janmet kawan naga ktien Greek metanoia nama ktien ya ka testament ka batumay la translate naga ktien Greek siya ka ktien parang kan kabhasibo na lang ipek kandiat ya ka jingmot joga naga ktien tanrahi kita kamot naga ktien Greek samba tiga ktien repent la nika repentance ka bangitip naga ktien ublay la nika jingkala ka bumot ka nika ktien Greek metanoia metanoeo metanoia o metanoas nga ba ka jingmot juga nika ktien kamot kumnes ba kamot a change of mind or a complete conversion kamot ka nika jingkalano jangkar komperkat perdain la nika ka jing kalano hakor kam perkat jengi ban pai din na ban pai no kata ka jingmot jeng perkat jengi na ka nugu kam perkat bam day syaga nugu kam perkat ka badai ngala ban bot kata ka wega jingmot kata ka jing batay ni ka janmiet baka jing kalaga bumot ka de ka taken ka ba ka de ka rai ka ubrio ha ka jingmot je perkat jeng u
kabawan ra ka jeng keladur hakar kom im jong usendan skapa teman ka por habangi kren ni ka kte jeng kelaga bomot naga bible ka de ka taking ka rai ka ba unu briu ushem ya ka ba kadung ka jeng pen keladur haga jeng mut je perkat jeng u ka ba kanang ta ka jeng habagawan ka jing pen keladur ni ka jing kelaka bemut haga jing mut jong nono brio ka pen karu ya ka kom im ka badai ka ba pen snob hayo blay haga jing im jong brio dia haga ni ka janmit nga art liki kay nga kwa ban zdang na gani ka janmit ni tip syapang ka repentance for salvation ni ka jing kelaka bemut syaga jing pen im lalu menenga krane pi bangi baro ngi rong syaka hima ka jong blay da ka lenti jong ka jing kelaka bemut mo larangan ngan supek beni IP kendiat naga ketien ke jong blay ngan pet IP kendiat ba utrai jongi u Jesus Christ nado utrai jongi u Jesus Christ nang tangin pet ye ke jing em ke jong u Yohanes nang pen baptis ngin pet ye ke jing em jong u apostle Petrus kini baro ki brio jong blay ki alap syapang ke jing kelaka bomot barang kwa ban pen pai kendiat ke gospel ke jong Matthews ke long basau ke rekod ke bakatnyo ni ke janmiet ke gospel ke jong Matthews ke long basau ke rekod ke bakatnyo skap ba ke ting ke jong blay ke ongkum ni u Jesu usdang ye ke jing yalap gospel jong ule ni ke jing ke public ministry jong u da ka ba usdang ban yalap syapang ke jing kelaka bomot ke long basau ke rekod ke bakatnyo haga gospel ke jong Matthews ke Bible ke ongkum ni nado kata u Jesu ulas dang ban yalap bat ban ong to kelaka bomot na baka hima ki beneng kala jan ka ktien ka jong blay ka ong tingi isya na ka ktien ka jong blay ba u Jesu usdang ke jing syakri jong u da ka ba u yalap syapang ka jing kelaka bomot to ngan pen pai kendiat ke jing mot berkat jong pi ki kam ki apostle kal nong ka ba ar ka dekot ka ba life pra ba ka kam ki apostle ka nong ba ar ka dekot ka ba life pra ka ktien ka jong blay ka ong kum ni u Petros uyalap haga sni Pentecost ni tepe kini kan long baar ka dekot ka balai pupra uyalap ya ki Jews ngap baga ktin ka jong blay ka ongkum ni tiu Petros ulay thu haki to pin kala ka bamot baron pen baptist ya pi way pa way haga kertengu Jesus Christ ya ka ban yo map ki pop bat ba pin yo diang ya ka jing ai siam bukoy te what u Jesus us dang ya ka jing alap gospel da ka jing da ka ba yalap syapang ka jing kala ka bamot nang tangi iya ka balang ka baningkong wat u Petros su ka por ka usdang ya ka jing ka por ka baka usdang ban yalap ka gospel u yalap syapang ka ba u kot iki brio ban kala ka bamot tingala ban ongkum ni ka ktin nong ways ha repentance is the birth canal through which people must pass to enter the kingdom of God. Repentance is the birth canal through which people must pass to enter the kingdom of God. Lani ka jing kalaka bumot kadi kata ka linti jong ka jing ka ba uno brio ula ban rung siya ka hima ka jong blay ka David na ka linti jong ka jing kalaka bumot to ngis no thu bahay kata na ka ktin ka jong blay ha ka bay David ka jing kalaka bumot ya ka bangin mat ya ka jing MA ka jong blay ka bangin paino na ka nugo linti ka bayap ngin paino siya u Jesus Christ. Terus ngap ba kendiat nga kwa ban ban kendiat hagari ka janmit ya kini kanta bahaga Bible ka keren siya pang ya kini ka jihikay syongton rai haka Hebrew kan long ban rio ka beningkong ong ka jing kalaka bamot na ki jingle ka jingyap kata ka jingle jong ka jingyap yan ka ban sungtu ba ka nugo kabangi larangi syania akan nugu ka lenti kabangin mat ke jing pen im ke jongi like now Jesus Christ kabangin nget ya kata ka bau Jesus la pendep halor ka ding na ka e ka bau Jesus ula pen yo yang ke jing suspa lembaga snam ke jong u kita ki jing syania jongi ki longken kita kan ka jingle bayap baga Bible ka ong that works tika mamut la ka jingle bayap ka de ka nugu ka bang ngi brio ni syania haka jing ka kambabha lani haka nugu kan niam ka rukom ka bangin point siya benang laning yo ma de ka jing penem kata ka de ka jing le bayap but ka Bible ko ong bangin ong kam ka jing sedang jo ka jing em jingi ka nang taken ka bangi pai din no
na ke jingle bayap na ka ngi kalaga bamut no na ke jingle ka bayap but kani ke jingle ka bayap kuma ongi pinadu menne ka de ka taken ba ladangi shania haka nugano kalenti light na u Jisu ka jinget ha u Jisu Christ ka tahi kala de ke jingle bayap to hada ka Bible pat abang iperkat igatin jingkalaga bamut ko khon bi ejong bleh de ka janmiet nangit baka ni rap ke jigem jingi baka jingkala ka bamut kam dei tang ka jingkot jong Jisu lani kam sange tang ha ka jingpen em but kam dei ru tang ya unong pop ba un kala ka bamut hele ka Bible ru ka khot ya u banget ban kala ka bamut kata ka ke ka bang kwa ban ya banjur pat pieng ke janmit so repentance doesn't stop at salvation apa baka jingkala ka bamut kam sange tang haga klemat ka bangilada mat eke jingpen em jungi lani ka bangilada priang yu Jisu lani ka bangilada kar sin hende ka jing em jong ka jingkala ka bamut lani ka taka ka jing jong ka jingkala ka bamut ka de ka ba ka jing em ka banga ni haban em malakas ngi haga jing em jungi habangi yat baru try Jisu to lalu menengai tu ipi baka jingmut juga ketien jingkala ka bamut ka jingmut jong ka kabamut kumni it's a radical change of thinking that leads to a radical change of behavior. Lani kare ka taken ka jingkaladur ka bawan ha ka jingmut je perkat jong brio ka bapan karu bakan don ka jingkala ha ka rupam im jong tu ubri ubangi ong ba ulak la ka bamut kata kare ka jingmut juga ketien jingkala ka bamut ti don shibun ba ki brio haba ki kren shipang ka jingkala ka bamut barabor ki benrap lang ya ka jing snow leni ka emotions apa ring akwa bani keren piene ka janmit baka Bible haba ka keren shapang ka jing kalaka bamut ka ktien hi ha ka jingmut juga ktien jing kalaka bamut kam don ru haka bari baka jing snow jong brio ka bamut emotions can be there or emotions may not be there namar ka jing kalaka bamut ka debit kataka intellectual decision na taka rai jong ka jingmut ba unono brio shem ha ka jing em jong u let's see ka jing em jong pi ka janmit kilaban ong hato ka don mo ke ha ka jing em jong ka banganong kamman ka la ka bamut na kwa banong ipi ha ka jing shakri blay ka ba kat ni ayat baru try Jisu ban shakri u ha ka kam jong ka jing shakri blay but hadu menta menne kani ka ka way na ka nongrem ha ka jing em jong ka blay rap shibo ni ka jing em jong kabangan he ngan san haki ki bakin jaman siam jong blay na mga pentre kam ni gani ktien jingkala ka bamut haga jingim jonga kum ubanget tingino nga man so tu baba ka jingkala ka bamut kam day tang ya unong pop reka deiru ya ki banget bangan pensay banya bahai pi na iya kata haga Bible to siapa ti kung mga ongi pi menen adu menen baka jingkala ka bamut kadeka jikai siyang nong rim ka ba ga Bible ka hikay but mentang ako aban panpai kindiat ega jingmut jong pi siya gospel jong Matthews ka long ba arpunyo ka gospel ka jong jong Matthews mapingam de Marcos ka gospel ka jong Matthews ka long ka ba arpunyo ka rekod ka balay nga kwa ban pe pen I kindiat e pi naga ktin ka jong blay ha ka bay de ba ka jing kala ka bamut jong jing im jong u Judas Iscariot ha ka gospel ka jong Matthews ka nong ka ba arpunyo ka ktin ka jong blay ka ongkum dengan pulilot kung baka long itip ka jingjana iya ka ktin ka jong blay ba kumno u Judas Iscariot uladeno iyo try Jisu daga ba usyem lay polkis bay rupa mo but gangan puli pinadukhat ka ba ningkong hadu ka balay ka gospel ka jong Matthews ka nong ka ba arpunyo to kaongkum ni habakala syai ti ki rangba lingdo baro bat ki temen basan jong upat lang kilaya sala syapang u Jisu ya gaban penyap yu ti habakila khom yu kilaya lamno bat kila aino ru yu hau Pontius Pilat uba uleng skor dekat ka balay kaong menbakum ta u Judas ubaladino yu haba ula yo I bakila penrem yu ula kelaka bamut bat ulawan lampat ikita ki lai pokis bay haki rangba lingdo bat haki temen basan to siapa nga kwa ba pian perkat bay ni ka jinjana ka tin ka jong blay namarman ka por habang ipek ya ka
jingja ya ke jing kelaka bemut haga jing em ke jong u Judas Iscariot nga kwa ban ong ipi ba ke jing kelaka bemut ka ba u Judas Iscariot u kelaka bemut kam de ke jing kelaka bemut ka ba shisha ban ngan persyai pi gani haga ni ke janmit sapa wala haga Bible kasi kadon gani ke ktien ka ba ong u kelaka bemut lani lapi don haga ktien English Bible jong pi pek ya ka ni ka ju ka khot ka ktien jong blai Matthias ka long ka ba ar punyo ka khot ka ba lai karon ka ktien ba ka Bible ka ong ba ula is the word remorseful lani u Judas Iscariot ula snow si lani ula snow ba bi ya ka ka ba ula le sampa ti ka ni ka ktien ka per ba ka ktien Greek nga kwa ba ni tu ip kani ka ktien metanoia haka by day ba u Judas Iscariot u shem ka rai ka ba un kalaga ba mot na du ka donut anu ka jinglong ka jungu ba un pai su jisu kata kam day ka ba u Judas Iscariot ule sama ka ka ba u Judas Iscariot u kalaga ba mot kani ka ktien hang ni ka ba u Judas Iscariot u su snow ba bi ya kata ka jingle jungu sama kamot u Judas Iscariot u sidon kata ka jing snow babi kata ka jing snow si hapo jong u kabalong bet kadibet ka jing snow jong u it is an emotional word not really an intellectual word samba kadi ka takin ka ba u Judas Iscariot u sidon ka jing snow si u sidon ka jing babi ka ba ulale henry u klampai so Jesus samba tingi hang ni ba don sibut ba kibriu kila ban snow si bat kila ban babi ya ke ga baki kila le ki snow si ya kata ke jingle bakla jong ki hena kim pai pat show jisu kim pai pat show ble tigadi ri nuk sai ke jikim go jong Judas Iscariot ka bangi iba u Judas Iscariot wala ka ktien jo ha ka ktien ka si ka bo ka ni ktien jing kala ka bamot hena ken mau ke ni ha ka ktien Greek ka ni ka way pat ka ktien Greek ka bong meta melomai ka bamot it is completely an emotional word sampa banlong remorseful kamot ban snow seal ni ban snow babe kare ka takin ka ba u Judas Iscariot usudan ka jing snow babe ka jing snow si ka jing kala ka bamot namarada u Judas Iscariot u kala ka bamot nga kwa banong ipi u Judas Iscariot lek ban sdien pasile dia namar ka jing kala ka bamot ka ba shisha haba ka wan ka jing kala kur kam perkat jong nunu brio kan donru ka jing kala kur kom im jong tu brio lane kur kom le jong tu brio bat ngi ba ka jing im jong u Judas Iscariot ka ga ba kha na ka bangi ni ka ktien jing kala ka bamot ngi ba ka ktien ka jong blay ka ong ba ha ka tu ka clip mat hi hadien ka tala pi puli ka khat ka ba bot kumni ngan puli ka khat ka ba sa ba ka ba san ka ong kumni Gospel jong Matthias kalong basan ong kumni haba ula bret no ti kita kisbay ka ying ublay ula let no ba ula let din yala dis ba u Judas Iscariot kapanlong yu ba un poy hadu ka put ka ba un din no yala di ndey bu kalaka ba mut ndey ka jing kalaka ba mut ka ba shisha henay ka de kitang ka jing snow si lenay ka jing snow babi ka ba ule eventually kapanlong yu ka ba mo un let bans den pasi le de nga kwa ban pe ben ep ka jing per hang de ba ka ba mot u Judas Iscariot u don tang ka jing babi henry ka donut ka jing mut jing perkat bat kor kom im u ka klem kala skendiat bro kamot ka ni ka example ni ka nuksa ka bang iha ka tin ka jong blay baka don ka jing kala ka ba mot kaba kibriu ki pensyong nong rim haka jing snow haka jing mut namar ka jing mut juga ktien jing kelaka ba mut ru aka ktien kasi kalong syai kendiat ban perkat ka jing kelaka ba mut kamut ka crunch pang ka jing mut jong briu ka ba tu briu ula pen kelaka kam perkat jong u bat kata ka pen keladur ka bawan haka kam perkat jong u ka pen ka ken ya ka jing im ka ba im ka ba de ka ba pen so bhayu blay nga kwa banong ipi ka jing im jingi ka jing shakri blay ublay u iet yingi kumba ngilong henday ublay bangingin susakot baik haka juk ka jinglong haka jing im jingi I say this God loves us the way we are but God loves us so much he doesn't want us to be the way we are ni hap bandon haka jingmut jingi
kaba kanuguno kabang pensobhayo blay haga jingem jingi ni haplong kloy ya kabangin kalaka bamut leni kabangin shim karai bangin ino ya kanuguno kabang pensobhayo blay bang pai dia no nang ta haga jingem jingi kabamana gasngi lesing alaban ong ipi kumni haga ni janmiet namar ting abang iperkat di ketien jing kalaka bamut abang iperkat di ketien jing kalaka bamut naga Bible barabor ngi perkat ba kadai ke aka kabalong religious kaba shudai tangka lenti ka nyam ka rukam kana shaba oi pi kadai ka lenti jong ka jeng kala ka bumut e ka jing em jing yu bangai kadai ke aka ka barat ba ka ba kraw hadu kata baka jing em men sim jong i kan don ka jing trei ka jong blai bat kan don kata ka jing san ka jing long rang ba ka ba kenja men sim larangi kloy ban kala ka bumut na ka nuko lenti kabang pensobhayo blay ke jing em jingi to nga kwa ngin pailang kandiat siya ba ar koren kalong ba hinyaw ka khat ka ba sipaw ngan ngin net siya shiti na marangi puli ngin let siya ka shiti ka ba ar koren kalong ka ba hinyaw ka khat ka ba sipaw nga ngai kini kanya rap sibo ni pi ni ka janmet ba ar koren kalong ka ba hinyaw ka ktin ka jong blay ka ong kumni kabaar koren kalnong kaba hinyo kada khat kaba shipau sama ka kting ga jong blay kong ni lare pi puli bnya bhai gane ga jinjana ka kting ga jong blay ngan sukaran lang kot ipi kan dia baka shiti kaba ar shakinong koren kada kata ka jing tho kaba apostle Paul ujuba tani Ukraini ki banget hapo koren bat ya gani ga ju kaba apostle Paul Ukraine hakani ka baar koren kal nong kaba hinyo pihak ban puliru ya ga baningkong koren kal nong ga besan bapin snow to shy haka bay day bat babalebo apostle Paul utho kumni ya ki banget hapo koren ngakwa ban pensulri pi na pi puli benya ya ga baningkong koren kal nong ga besan karon ka way ka jingja ka baja haka balang hapo koren ba udan wayu brio baka ktin ga jong blay ka ong ba kaladon kata ka jing song sang hapdeng ki banget baka ktin ga jong blay ka ong ba udan wayu kuon uba song ka yaka kemena jong u samba bat kata ga ka pop ka ba apostle Paul u ong ba kan ni ka jing le jong pi ga ka aka ka bamlong bat kum ki banget kadi ke aka ka ba apostle Paul udah keren udah kentui ki bakirong udah keren ye ki nong yalam hapo koren udah keren ru ye ki banget bakim day ban tolerate ya kanu ka jackpot lesi ka ban wan ra ya kanu ka jing ya ka jing bam shong khut ha ka balang siapa te ka ba ar koren ka long ba hinyo ka de khot ka ba shipong an puli ka tinga jong blai ka ni lesi an puli pinaru ka khot ka ba pra bapin syai bhai ke ke bangi keren nega janmit ong ni nabaladang la pen smosi ti pi dakata ka shiti ayu kaniri ka shiti ka baningkong haki koren ka longa basan ti puli banya bhai to ka jingja ngamba be shu la langala babe namar nga snotu bakata ka shiti kala pen smosi pi la ka long tang shiporu sabha dekat ke bakandai mentang kemen ken da lele na bala pen si ep henry na bala pen si ep ya kapan kelaka bemut skap bahaka Bible ka don pat kata ka jing kelaka bemut ka ba shishangi ong kata ka jing kelaka bemut ka ba real blay laningi ong ka godly sorrow skap ka godly sorrow ka jing si ka ba real blay ka pen kai ka jing kelaka bemut But kaya ba jah ka barang nga po koren nga kwa ban ipi ba upol Ukraine ki banget apa lesi ka jing em jing ngi jong mo ha ngangam dan kam syu bangan kelaka ba mo ring nga kwa banong ipi ba ka jing em jing ka ba man la ngi kidan bun ki kay ha ka jing em jing kum ki banget ka bangi ngong kam ban kelaka ba mo leni ban pen song nong rem ya ka jing em jing kat kum ka ktin ublay okay nga kerpat lesi no ki badang ki bala so baban mute no yela dekens thank you laradon na preng jongi ki basngap ki ktin ublay so baban mute no naman ngam yo so ba thank you okay
Kanong ba sipong nga kwa bapin baar koren kalong banyo ka pa sipong om ni. Namar kata ka jing snusi beriu blay ka penlong ka jing kala ka bamot siya ka jing penim ka bamba bisu Henry ka jing snusi ka jong ka pertay ka penlong ka jing yap. Tika ktien ka jong blay ka ang siyang ni siya ba ka Bible ka ang ba wa Apostle Paul ang ba namar kata ka jing snusi beriu blay kapenlong ka jing kala ka bamot pinam ublay ting ting ha ka jing jungi siapa unsya e ka jing sosi ka beriu blay bantrey ha po jungi balarangi pendem siya ka jing sosi beriu blay ha ka jing jungi kanwan ra e ka jing kaladur ha ka jing jungi ha ka jing jungi ka baman la ka sngi siapa Ti pinam ba kata ka jing tho ka jong Apostle Paul ka ba Apostle Paul Ukraine gini ka bangay ka wan jing penkendu ka jong blay ka donu jong ki but ndai ta ba ka wan ka jing penkendu ka jong blay ka wan ru ka karu kata ka jing sosi ka ba riu blay ka ba kini ki bangay hapo koren kila snutu ya kata ka jing em jong ki ba ha ka jing si shakim dai ban su snap jar ha ba ki i kat ikini ka pop song sang ka badan hapo balang hapo koren upol Ukraine kinong yalam upol Ukraine iki bangai baro bonong ba you are not supposed to tolerate sin sama hoy ngimla ban len badan bun kibriu hapo ka balang ki badan lala ke jong juna jong ka jingem re ki don pat ki ki pop haga balang ka banginong kamban kren wa Apostle Paul Ukraine kata but ka banga snow natam ka de kanis apa Hani haba ka balang hapo Apostle Paul ukarek ya ka balang hapo koren Apostle Paul penpau ya ka kerteng jong uni ubriu ubalale ya gane ka kam ya gane ka pop lesi ha gane ya gane ka pop hapo balang hapo koren hoy wala ki banget hantu kitip andai kiwe kimtip ya ka bala ja balang hapo koren ini kung kapin yung ka doon ka jong Apostle Paul kung briu jong blay but he exposed the sin, but he never exposed the person who did it. Sama. Wala kam day salansar ka mo yutu ki banget ki hapo balang hapo koren ki tip ki jing bakla jong tu brio wala le ni ka pop song sang ki kinong ya lamru ki tip ya kata henry ka baso na kalong Apostle Paul kumu apostle uba pek ki balang baro ka donor ka jong u ka day ba Ukraine ba ukarek ki ka balang ba ka ktin ka jong blay ka ong ba kini ki banget hapo koren kawan ka jing penkundu aga donor jong ki banget ba kinong ya lam ba ka kata ka jing susi ka bariu blay ka donor jong ki but ublay usya ia kata ka jing susi ka bariu blay bantrey skamba kamday ka jing susi ka bayap ublay kwa ingi bangin kemen ka jing mereka don ka jing susi pat ka bariu blay ka ba penkai ka jing kala ka bamot ka bawra ka jing trey ka jong blay ha ka jing jong no brio ban ngala banong ipi ba ka jing jong ka jing shakri blay kat ni ka way ka ba nga penlong yang abangan ya dan siya ublay ka penlong nga ka bangan ya pendem siya ki ay bro jong ublay kari haba ka trey kini ka jing susi re ublay ka dorot ka banga tip ngan ay nuksay pi kini ka janmit balala ka Bible ko ang ibangin ya daga jing iye yalau para marjan balarang nyimya daga jing iye ka bakan jablay siya ki way hatu kata kanumon ra ka jing susi beriu blay ka bandar ka donut jengi bakata ka jing susi beriu blay ka penkai ka jing kala ka bomot barhaba ka don ka jing kala ka bomot kawan ra ka jing trey ha ka jing jong tu beriu bau tu beriu uzang ban uzang ban pan map no blay uzang ban ino ay ka lenti jong uzang ban ya ka jing ka bakin jablay ngalap na nuk sai pi sa way le si don si bun ki beriu ki bat nuot iwe mo bat nuot para banget le si unforgiveness ka na sige jing bitar mani ka jing thang ka donot piran persya inu ka jingem but umun siyem ko jong blay u identify le umun siyem ko jong blay u pli ki khamat ki bakin jaman siyem japi ban pen iye pi ya ka ta ka badon ha ka donot japi ka pirong kamban kala ka jingem but habang isya e kata ka jing susi ro blay ban trey ha ka jingem jingi nga kwa banong bakan don ka jing kalador ka ba kraw ha ka jingem jingi but nga kwa banong bakan ka jing trey ka jong blay ka barat ba aga jingem jingi aga jing ya jingi baru try jisu but kata ka ba jaha balang po koren saba ngan puli susu ipi ki Bible nga jama enum penslam saba habang nga puli ya puli ki kitab jing penpau saba
kalnong ka baningkong ka baar bat ka balay kini ki lai tili ki lenong na ti puli bah ki kitab jing pen pau kini ki lai tili ki lenong ka ba u apostol Yohanes u ya ka jing pen pau ka ba u Jisu u pen pau yu u ha ka dolen nong Patmos ya ki ha ka bay day ba ki nyoteli ka balang ka ba po Asia Minor ha po West Turkey presently sama baka ktin nga jong blay ka ong ba u apostol Yohanes u krenot ikata ka kubor paro ka ba u Jisu u don ban kren ye kini ki balang ha ka spas nem ka ban ningkong sama ye kini ki nyoteli ka balang nga ngek kam day ka ba tamay larangan puli pi kendiat pi tiap dot ki nyoteli ka balang ka ba larangan puli pi kendiat wot ngin lek ka kitab jing pen pau ka balang ka ba ningkong ka ba Ukraine ka balang hapo Ephesus kabalang hapo Smyrna, kabalang hapo Pergamos, kabalang hapo Thyatira, kabalang hapo Sardis, kabalang hapo Philadelphia, but kabalang hapo Laodicea. Apa? Na baro kini ki nyoteli ki balang, santeli na kini ki balang, kadi ki balang kaba u Apostol Yohanes, karang kaway ka ktien kaba u Apostol Yohanes, Ukren si kren ya kabalang, kamot Ukren yang ngaya pi, kabalang kadi mga mapi. Kibalang yet yu Jisu, ngide kabalang. But Ukren yang ngaya pi. But Ukren si kerengan puli pi Ephesus kalong baar, kadakot kabasaw kabasan, siya pangan puli pi ka onggum ni. Uang nga itu, ya kijingle jong pa, but ikijingle minot ba kijingle siya jong pa, but bapamla ban siya syu ikibasniyo, but pala tunju yet ikita kibaong ba kilong ki apostle, but kimlong, di pala siyem yiki, kibalam ler but padon ka jing sya but pala sya na kabanta ka kerteng jonga but pam syam la sngo thaiyan samba kabalang apo Ephesus kadeka balang kaba ngalamrong ba kadeka well established local church hapo Asia Minor West Turkey baka ktiin nga jong blay ka ong ba dan pipuli ba ka history ka itu ba tang ha ka balang marwe ki don kumbah nyo po hajar ngut ki banget but hagani ka por sa ba kadon ka por ka ba Timothy ulang upasta jong ka balang hapo Ephesus sa pipuli ba niya ba ikaktin ka jong blay nga kwa man pani kini ka way ba u Jisu udon hapdeng jong kini ki nyoteli ka balang ba uyo ilot ya ka jing let's say uyo ilot ya ka ka baday baka ni ka balang kali uyo iru ya ka ka baday ban nyaro kini ka balang uyo iru ya ka ka baday ban penbet ya kini ka balang ba u khotru ya kini ka balang siya ka jing kala ka bumot ya ka jingem jong ajong pi ko mo banget ni dayban kmitlin ti ba u Jisu un krenya ka jingem jingi ka bangi haban kala ka bumot na ka nugo ka ban sobayo blay an puli pi sa ba ka Bible kong kumni dikot ka basaw kong henry nga don ka ni ka persya pa ba pala ino ya ka jingi jong pa ka baning ko pina hatungin ang kamban kala ka bumot larangi labu ya ki shwayo Jisu ka jingem jingi hagapor ka bangila kalaka bamot ningkong ngantip kanu na pia kani ka janmit pikan mawi ka sngi ka ba pidang yo Jisu ka ba pi IT ka jikim ko jong piso Jisu Christ but katno ba ka dono jong pi ka klang na ka ding jong blay ya ka ba pin let's say ba pin saki ya ki wei si pang Jisu katno ka dono jong pi ka klang ya ba pin dwai nanti ki ba pang katno ba ka dono jong pi ka klang ya ka ba pin let ka yeng jong blay katno ba ka dono jong pi ka klang ya ka ba pin long ka jingger ku ya ki man siem ba kodor hele suki pa suki kalong tikum ka balang hapo Ephesus bangila bunkam nam taki ki badai jong ublay hereng mispat ya ka jingi baningkong baru Jisu khat ya ka balang uong ya ka balang hapo Ephesus ba ngaho kidon shibun ki ka ba pipila le ya ka bandai ban yaro ya pi snap bai ka jinglong ka jong Jisu ka ba ngakwa ba pini ka ni ba Jisu shwabo un penbet ya balang apo Ephesus uyaro shwa ya ki ka baga ni balang kale ka baday before he corrected that means praise always precedes correction sama kamo u Jisu uyaro siya ni balang baro kini balang na tipuli ba katari ka way ka pa piniina ka ktin ka jong blay ba u Jisu u yaro kini ka balang uang nga itu iki jingle jong pa
Ngatip lu na dong siya dong. I am in the midst of my church, Jesus said. Oh, I love this. Na taga kitiyan jong blay ko ang nis ka ba? Dukot ka basahan rin nga don ka ni ka ba persyaya pa? U Jesus identify ka problem. Uang wala kini ki jinglong ki ba pia papa don nga ito ya pa? Man ka pora pong ya pa Ukraine ka balang the church, ama? Uang Henry nga don ka ni ka ba persyaya pa ba pala ino no ike jing i jong pa ka ba ningkong? Dukot ka basan. Tu kan mau na markatan nang nu palahap no bat tu kela ka bamut bat tu le kita ki jingle ki ban ningkong lemda kumta ngawan kloy hapa bat ngan penken ria no ye uding penyang syarak jong pa naka jaka jong pa lara pam kela ka bamut ngapa u jisu u ai kata ka jing pen ka correction ka ba crowd du kata ka balang apo Ephesus buong balara panum kela ka bamut ban le kita ki jingle ka ban ningkong uong Mong Jisu bangan penjot no e pa kum kabalang siapa? Mong buon penjot no andai ong kum ni siapa? Ngak pen un syai pa. Ong lemda kum tanga kloy ban wana pa ban ngan pen kenria no e pa naga ding pen yang syarak jong pa naga jaka jong ka. Piap sung tu ba baga balang apo Ephesus ke de balang ka bas dang ning kong Asia mana ka ba pen kai ki wei pat di balang baru riu teli ba hindi nyau teli. Le singalap ong baga balang apo Ephesus ke de we siya baro kini kiwe ki balang bat kadika balang ka balong nuksay kiwi pat ki balang ti uyones u Jisu ang ba lara pinum kala ka bamot pindu no kataka ikhtiar ka ba pi jong ka bor kring ke ki mensim bakodor kum ki banget hapo Ephesus oh Jesus, I thank you balada mangiya ka jingem jingi ko ki khon bi jong blay la nang inum bo ning kong yo Jisu ha ka jingem balada ka jinglong jing im men siam jingi ka rangat no ka ba u Jisu bang tiang su ko ba julong ha ka jingem jingi kan ka way na ka ban kta e ka jingem jingi kum ki banget ke de ka bor kring ka influence jingi shaki way pat shaki men siam ki ba korora ka pertai ban wan ra e ki shaki hima ka jong blay kan don kata ka jing duna la ning alam nong ba kan don kata ka bor kring kan kamduna balay namar when the taste of Jesus becomes light in your life your influence become lesser in your life towards other people lengan apa nong kumbala la ka bor kring la ka jing la Jisu umlong ning kong ye ka jingem jong pi para bor kanan ka way ka jing kta ka jingem pi ba pinom long kan kum utau weapon na kum tau atyar u jong blay ba ban kring ye ki way siya ka hima ka jong blay pe kan long ka ba ar kan ba kan riyo ye ka balang hapo Pergamos su ong kumno kabalang apo purpose ngan puli wudwat namar kata tu kelaka bemut lemda kumtanga wan kloy hapa bat ngan ya let tmaye ka yaki da ka white lam ka shintur jongas aba ukren shikar ne ke jengkelaka bemut lare pipek aka kitab jing berpau kalau ngabaar ka khot ka baar puai kalau nong ka baar khot ka baar puai ukren ne ka balang apo Thyatira uang kum ni kalau baar khot ka baar puai uang bangala ai haka ya ka bab ia ka yaba biang bahkan yo kala ka bumot pi ka way na ka donor ka jong Jisu ka de kani nga kwa pini i kini ka way ba u Jisu ulong tut ia ka ban bishari ki banget he is slow to judgment but u Jisu ailat ha ka jingem jong ki banget ha ka jingem jongi ka bangin kala ka bumot ha ka jingem jongi kum ki banget kam dei tangi kinong pop boy kon be jong blay kata kare ke ka bangin ka man snow to kan diang ha ka jingem jongi haga bay de baka ktiem jing kalaka bumot bakam day tang jing kot ya unong pop lani ya ki nong pop kare ke jing kot ru ya ki banget bakin em go jing em jong ka jing kalaka bumot na ka no ka bam pen snob ha yo blay but ka bible ko ong ni but ngala ai haka ya ka yaba biang bakan yo kalaka bumot te kamon ban kalaka bumot na ka ta ka baklem jong ka sa ba ki don ru bu Jisu ong ba bakimon lani kimon ban kalaka bumot but u Jisu u kot yang iban kalaka bumot lem kuntakan wan ka jing bishar lesi abang ikiran pang ka jing bishar lesi kadang don se ka jing bishar ki banget na ka Bible kadon ngirong kam ban long ban pendiang tarajor ha ka bari ka jing bishar hot ka jing bishar ka
hagabre ba kajing bishar ya ubangek bat ubangek renga kwa banong baka don kajing bishar ya ubangek ru naga ktien ka jong bleng to pe kitab jing pen pau kolong balai ka khot ka balai iga balang apo sardes ong kum ni an puli pi wot kolong balai khot ka balai ong kum ni to kan mau na markata kum no phala pediang bat phala yosngo bat to riskem ya ka bat to kala ka bamot na markata la da pham sharai ngan wan kumunong tu ken te phan om yo tip haga no ka por ngan wan ha pha sama kata ka de bu jisu ong bangin kala ka bamot habangi kala ka bamot ipen kre ela dia ka jing wan ka jong try jisu ngipen kre ega jing em jong la jong ba ngipen kre ega jing em jong ki weiru ba shwabo jisun wan ban rong no igi bangai in long ke bla kre ega jing em jong kitab jing pen pau ko long ba lai khot ka ba khat sao ngan puli wot ega ni ya sha ban nga sipor ngan puli pi ko khot ka ba khat sao ru ba khat khandai le pi puli ka balang apo le de kaya ngatrai baro na ngi ju puli ni ke jingja ka ktien ka jong blai baga balang ababu jisu aba ukraine ka balang apo lo de kaya wong ba wong atip ye ke jing le jong pa ba phamlong ka ba khriat lem ni ka ba shit anga da kwa dik dik ba pandalong ka ba khriat lem ni ka ba shit kumtana ba phalong ka ba shus a yu ong khriat ru em shit ru em ngan sa prino ya pa na ka shintur jong au jisu ang khat ga ba khanyo da ba nga ong ha pa nga ka beriu bha bat ngala penman spa tingam don ka jing kedu ai ruem bat ngam pham tip ba ma phahi phalong kata ka balanot khop bat ka ba jinjar sat bat ka baduk bat ka ba matla haba ong spanga jingdok ka jingdok ki ba kinjaman siam sama bat ka ba matla bat ka ba lengkhoi ka ba pen i boj ha pha ba phan thiet na ngai ka ksiar bala prang ha gading ba phanda yo man spa bat eki jankup bali ba phan yo kup yela di bat kan om pau kata ka jing le rang ke jing lengkhot jong pha bat ke jing slek khmat ban kelani ki khmat jong pha ba phan yo i dekat ga ba khat khandai kat ya ki bangal i ngasneng bat ngasempat to sngow shit hem na markata to kala ka bomot ngaba wong kumno kat iki banga it nga sneng haba u jisu usneng kumno sneng daga jingpang nganong biang haba u jisu usneng yang ni sneng daga jingpang leni ke jing haba ka ktien jong blai ka ong ka jing sempat ham to kam dei ka jingpang ka jing sneng jing sempat baga bai ka keren u jisu sneng ba u sempat ingi daga ktien u blai pi haba pi yo snoi ka ktien jong blai sapa ngan batai pi kendiat kumno ba ka tre ke jing kala ka bomot aga jing em jingi pi haba pi shong ban snap ka ktien u blai haba pi yo snoi ka ktien jong blai ka bla sle ka ba ki brio jong blai ki kren pi yo snow ya ka ki dan ki ak ya ka jing mot perkat pi ka ba pi perkat ani ka pi em ka jing em ka ba hang tu hi ka wan ka ta ka jing perkat ni rong ari ngarong ka man kalano na ga kam perkat arong kam ban kalano na ga kam em ka jing kala ka bomot ka ak ka ba ja internally ha ka jing em jung ubanget what ha ka por ka bo yo snow ka ktien u blai kam dei ka bu shong ka we ka jaka ka bu kala ka mon u yam ne ka jing kala ka bomot kala balong ba pi shong le si pi puli ka bible ka ka khot ne ktien u blai ka ba kren ne ka jing em jong pi ka ba pen kun umun sia bu khu pen kun do ep hang do pi kala ka bomot le sigaron ka por pi yo snow ka ktien jong blai ka bla yalap ne ka bla hikai ka wan ka jing pen kun do api ba ngaro ka man kala ne ka jing long le singa ngaro ka man map no iti perlok jonga le singa nong kam ban num bitar palat ha ka jing em le singam de ban long than uba kau le singam de than ban long uba kum ta ter pi na ti hapa ka bible ka kren panga jing sneng jing sempat nga kwa ba pin shai ba tapi puli ka shithi shaki hebrew ka long ba khat ar ngam don por ran puli phi bat ka ni gal nong ba ka bible ka kren shapang kumno ba ublei jong ki mensiam jongi bat kumno ublei upen bet yengi daga ba kumba ukpa ubakin jado upen bet yengi daga ktien jong u discipliningi kumta ublei ru aba usneng usempat yengi usneng usempat daga ktien jong u ndai daga jingpang jing kro akwa pin shaya bai ka tang ni jam ni to snow shit ham na markat tabat tu kala ka bamot uang siapa ngala krani pi bon ki ke habre bu jing kala ka bamot ngin pai kendiat naga ktien ka jong blei habangi syek beningkong Yohanes kalong beningkong ka dekat ka khandai ngalajan kot ya sya ban ngasa sipor
ai nga sa 5 minute ngan pendap hang ni baning kong Yohanes kalong baning kong kad khat ka bakindai habangi kala ka bamot para bor ka dan hakaru ye jing plai ki pop jingi mo sa maga Bible kong gumni kong baladangi pla ya ki pop jingi ulong ubayaine baru bahok ban map no kita ki pop jingi bat ban pen khut yengi nakabam hot baro sa bakini ke shiti la to ya ki bange wong ladangi pla ya ki pop jengi ulong ubayai ne balai da pipuli kal long ka baar ka shai bha kal long ka baar wong ku ki khun hep jonga ukrainingi ki bange nga tho ke ru hapi ba pen om le pop sa ba tela da unu nuru ule pop ngidon ke uriu sat baru kpa bat ukpa uji sukres ubah uji sukres ude we uriu sat nani ude urang ba ling do jadi ha ketika manukpa bat ma uhiru ulong ka kuna na gabenta ki pop jongi bat omdang na gabenta ki ta ki jongi hi hare na gabenta ki jong ka perthei baro ka kten ka jong blai kong amen te nga kwa ban ong ipi ke ne we sha bangan penkot pi ha ka jingem jongi habangi perkat ni ka kten jing ka laga bomot ngiju perkat ru ye ka kten ne ka bangin plano ki pop jinge ka jong blai mo abang ka laga mot ka nga so thu nga admit nga tip bangala bakla ka ni bat ngan let show blai ngan plai kita ke jeng dona ke jeng jong a bangan yo map iki bangan yo map no iki ki pop jeng abu blai unsai khot jeng a bangan ka jeng selok jeng abu blai kan resto biang mo ndai bangi hab ban kelas kala bomot ban priang yu jisu kani ke jeng kala ka bomot ya ka bangi na ka nu ka ban sko bhayu blai phimdan kam ban khashi khar sien ni pitang si sien ga hima jong blai ndai ban khashi khai pi Tikani kam dei jing kala kamot jong jing pendem kani ke jing kala kamot jong ubanget barang nunu banget ubakla ke jing em ukala kamot na kata lenti bat ke jing kala kamot kani ke jing perkat jong ukala kamot hakor kam nget jong ukala kamot bat kawan ke jing tre ke jing im jong haba ukala kamot to habangi crunch pang ke jing kala kamot ku khumbi jong blai crunch bagi jing pla kmat jong blai hari pila ju shem nem ye ke way badan bon nangi bahadin mengi kelag mut na ganu ke jing dunan na jing tlat ke jing em jingi na ganu ke pop ka bengi le aga jing em jingi ngi poi bang suga ju hipat ngam te philama nem kum ta ga jing em jempi re ke jing an ti jong aga jing em ngalamat aga bakum ke ta ga jing em bangala kala ka bemut na tu ka pop nga poi bang sejui habang crunch pang ka pop manai nu sai pi wat ga jing khuslai ru ka pop aga bible wat ga jing bam ya jing i du ka pop aga bible wat ka jing bat nut ya nuru ka bible ka deka pop ngam kerendang sepang ka le sigi pop gi makram penyap beriu ni bagi kam au riang kwa bano pi ba wat ka jing slai ka deka pop namar ka nu ka bam khana ka jinget kalong pop ka ktiang jong blai ko to bila ju shem na mi ka ni ba ka jingem jong pi ka nu ka jing duna ka jingem ka la ka mon ri poi biang seju na kwa ban keren kendiat ya ni balengi poi biang seju baling im la ban job no e kata ka bangila dap kala ka bon au blai pi kamut balarang ilet ban kala ka bon akmat jom lengi kala ka bon ya na kata ka jingduna ha ka jingem ringim lei e pa kata ka jingduna samba ka filia ha ki banget ke de hang ni ka ba hadien bangla kala ka bon na ka nugu ka pop na ki jingduna ha ka jingem jingi ngim kloi pat ban pen thamai ya ka jingmut jingi de ka ktien jong blai ha ka tu ka area of weakness lene ha ka tu ka benta jong jingduna jong jingem jpi sama na bar ka jingkala ka bamut ka dan jingi dei ka jingmut jong pi balala kamdan ka jingkala ha ka kam perkhat jong pi kanumdan ka jingkala ha ka kam em jong pi kabamut lanu nunu briu usulit man plai ki pop akmat jong blai bat un pen thamai ke jingmut jong u de ka ktien jong blai ha ka tu ka jingem ha ka tu ka area ka ba uduna ha ka jingem ka kwa banong ba un poi si ka ju ka jing un poi si ka ju ka jingem bat ta kadang kwa banong pi usabi u de hang ni ka si pol chinong rom ka long ba khat a le sing pen kot ipi de ka khot ene ka jan miet na kesti pol sinong rom kanong ga bakhat arun puli khindiat samba bakam kut tang ha ga ba pin plano iki pop jpi ban pan map no blai apa pi plai ki pop jpi ka bible kong ulong un map be pi ba un sai kho jpi ni ki pop jpi baro re kam kut hang ta pi don kam ru pat ban pen thmai ga jingmut jpi ga kti ru blai lara pi mat chimat jing e ga pin ya jing e
Yalai para marjana ni ke jing em pi ki brio ha ke jing em pi hap ban puli ki the court bible ha ke bade bat ke jing e ka ku blai ban pen thamai ke jing mut jong pi kenapa ka tu ka ktien jong blai kan yo ban sin share ke jing em pi. If you change the way you think, you'll change the way you believe. And if you change the way you believe, you'll change the way you live. Nganong message yan. Balala piklo lala ka wan ka jing pan kalador ha ka jing mut. Kan wan ka jing kalador ha ka rukom nyet. Berhawan ka jing kalador ha ka rukom nyet. Kan wan ka jing kalador ha ka rukom em ha ka jing em jing pi. Kata ketika ka nongrem jong ka jing kalak ka pamot. Ka siu pol si nongrum. Ukraini ki bangay. Ngan penkot lagi ni rekod. Namar kata ngakerpat ye pi ko para banget na kita ke jing snake ke jong lay ban IT no ye ka met jong pi kum ke jing knyaba em ba khoi bat ba pen snob hai yo blay ka balong ke jing shakri ba kan jaman siam jong pi dekat ke baar bat to wan pen seriam rengkat ye le di bat kani ka pertai kum no ngila ban pen seriam rengkat ye le kani ka pertai da ka kom perkat jengi da ka kom nge jengi bat da ka kom em jengi Pila da ubriu la pedang yu jisu balada onum pentemai ke jengmut jeng u unlong kum ubriu ka pertai romdan ke jeng pe wang batu wat pen seriam rengkat yela dia bagani ke pertai hendak tu da pen kaladur no yela di ken da ka jeng pentemai ya ka jengmut jeng pi kenang ba pin yo tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong blai kumno pin tip baka e ka ba pi pile kalong ka ike ka bampen so bahayo blay pi haba pi shang bar ka ktien u blay ka de ka yit khmi ka bakan jaman sim ba kam data ka ba yit khmi ka bakan jaman sim ka ba pen i ka ba pila long hau jisu ka deiru ka yit khmi ka bakan jaman sim ka ba pen i ya ka no ka jungdona ka jing mjp ngalaman ong kum ni mo ma pi ki long khmi ki long kpa ni barok ki baran hang ni pi justanat ban yang khat jong ka yit khmi mo mentaman step ru ngai baro na ngi la yang khmat jonga yit khmi mdon weiru ubriu ubalet shabar na yeng ubam yang ha yit khmi beli bi pej yit khmi arli ge pi pej yit khmi ban pej ka no pi itna ye ka jan ga ba phila pong le ni kum tar ter pi pej ru ye ka yit khmi pa pin pej yo don jujuna na ma kom riam le ni ha ka dor ka dar jam pi ma te ka long kum taru ha ki khmi ka ba jaman siam baba pi shang ba ka tien u blai ka ba yit khmi ka ba jaman siam ndai ta ka ba pi yo i ye ki e ki ba pi long are you how Chris Jesu u men siam ba ko u identify ru ba ka no ka jinglong jing em ka jing em jp ka ba pi long kam ban ka la ka ba mo u identify ka ta umat siam ko jong blai ka ba pirong kaman kala ba ka ta kam long kamon ka jong blai ti apa pi pen thamai ke jing mot pi ka tien u blai pin tip ayu ka dei ka mon ka jong blai ya ka jing em jong pi bat kumno ka dei pi ban em baruang kum ni khnang ma pin yo tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong blai ka ba bha ka ba pin so bha e bat ka ba janai de ublay jong jing sok un kur kui pi ngek ni ka kubor agar ka janmet ka yarap ka jing em jong pi kublay shibor ni ka por pi ka ba pi sha skor kan diang ka